Don ki briew kiba ong ba kiba ithuh ïa ka KSU kum kata ka wallam ka stieh lane kita ki frontline warriors kiba ïakhun na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki don kiba kylli kiba ong ba la seng ïa ka KSU na ka bynta ki samla pule, hynrei balei ka KSU kam ju shim khia ïa kata ka pule ka puthi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki don ruh kiba ong ba ka seng KSU ka dei tang ka seng jong kito ki briew kiba khlem kam khlem jam, kiba shu ïeng thah lad ha surok ba kim don ei ei ban leh, ki rung ha ka KSU. Ki don ruh kiba ong ba ka seng KSU ka dei tang ka seng kaba pynkulmar shnong, kaba pynkhih shnong. To ai lad ngan pynkhuid iwei pa iwei, ngan pynshai iwei pa iwei ha kaba ïadei bad kita ki jingsngew jong ki briew ha ka juk kaba mynshuwa bad ka juk kaba mynta. Ka KSU hooid la seng ïa ka na ka bynta ban peit ïa ka bha ka miat ka pule ka puthi. Ha kato ka por, ha ka por ba dang ïalam ïa ka KSU da i Bah Panbor Tariang bym poi ha duwar U Blei bad kum i president bad i Bah Geoffrey S Basan kum i general secretary jong ka KSU ha kato ka por. I Bah Geoffrey mynta i la long rangbah shnong jong ka Mission Compound. Ki shim ïa ki issues, ki form ïa ka KSU halor ka nongrim namar ki i ba ki samla Khasi kim ïoh ïa kata ka hok kum kita ki samla pule ha la ka jong ka jylla. Teng teng kim ïoh ïa ki hostel, kim ïoh ïa kita ki book grants ne ki bai thied kot, kim ïoh ïa ka scholarship ha ka por kaba biang. Bad kumjuh ruh ka jingïaleh ban kyntiew ïa ka pule ka puthi. Ka KSU ïa kine ki issues haduh mynta ka dang ïai bteng. Ka KSU ka don la ka jong ka education cell kaba la khlieh da u education secretary jong ka KSU Central Executive Council bad ki education secretaries jong ki tnat treikam kiba pher kiba pher kiba don ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep ki dei ki members jong ka education cell. Bad ka education cell jong ka KSU naduh mynshuwa haduh mynta ki shim ïa ki mat kiba pher kiba pher. Lada ki shem jingeh ki samla pule ha ki skul, ki college, lane wat hapoh ki skul bah ruh ka KSU ka shim. Ka jinghiar dor ha ka pule ka puthi lyngba kata ka monopolization of education, lyngba ki textbook, ki kot ki sla, ka dei ka KSU kaba tynruh na ka por sha ka por namar ka kwah ïa ka quality of education. Ïa ka MBOSE office, ka regional office hangne hapoh Shillong, ka dei namar ka jingtorti ha kato ka por ha kaba ki jingkylli napoh ka MBOSE ki khlem poi ha ki examination centers kiba don hapoh Sector 1, kiba don ha kita ki thaiñ Jaiaw, Motphran bad kumta ter ter. Ka KSU ka shim ruh ïa ki sienjam ha kaba ka ithuh, ka pynkup burom ïa kito ki samla kiba wan shakhmat ha ka pule ka puthi. Ym tang kata, hynrei teng teng wat ïa ki skul ruh ka KSU, ïa ki skul shnong kyndong ka ju ïarap ban pynbha, ban pynsyrdep, ban ïarap da ki kot ki sla, da ki bench, ki shuki bad kumta ter ter. Ka KSU ka shait leh ïa kine na ka por sha ka por, hynrei ka KSU kam donkam ban put turoi than ïa ki kam kiba trei, hynrei to ai ba uba na jrong hi un ai ka jingbishar ha ka duk katno ngi leh na ka bynta ka pule ka puthi. Haba ka jingïaid lynti jong ka KSU kumba la seng na ka bynta ka pule puthi lane kita ki on campus issue, ka hap ban shim ïa ki off campus issue. Namar ki nongïalam jong ka KSU ki dei kita ki nongïalam kiba la nang la stad, kiba la pule puthi bad ki sngew dei ba ka jingïehnoh, ka jingbym shim khia jong ki nongmihkhmat ban teh lakam ïa kane ka jingrum kyrthep ki mynder ri, ban teh lakam ïa ka jingleh donbor, ka jingthombor ïa ki mynder ri ïa ki samla Khasi, ka la pynbitar ïa ki dkhot jong ka KSU bad kum ki samla pule ki la hap ban shim shuh shuh ïa kiwei kiwei ki issues ha kaba ki hap ban peit na ka bynta ka jingneh, ka jingïoh ka snap kaba kyrpang ka jong ka jaitbynriew, ka jinglong trai ha la ka khyndew ka shyiap, ka jingkhanglad ba ka jaitbynriew kan long rit paid ha la ka jong ka khyndew ka shyiap kumba long ha Tripura. Bad ka KSU ka shim ïa kine ki sienjam bad dei kato ka por ka mih ka jingkhih phalok, ki mih ka jingïakynad, ki don ki jingïakhih, ki don ki bandhs, ki don ki road blockades, ki don ki office picketings bad kumta ter ter. Ki dkhot ka KSU ruh da ki spah ngut ki la shah kem, ki la shah set jail, ki don kiba shah pynïap ruh. Bad dei hangne ba ki briew ki ong ba ki dei ki nongpynkulmar shnong lane ki briew ki bym don kam don jam. Hynrei ngan ong ïa phi ba ha katto kum u samla ngi kwah seh ban shu shah bom shah ta, shah bom shah tied. Ngin kwah seh ban pynlut por, ban mih sha madan, ban ïakhun, ban ïadawa ïa ki hok. Hynrei namar ba ka mynsiem kam lah shah, ka mynsiem ka ing, ka mynsiem ka rhem, ka mynsiem ka bitar, ka mynsiem kam lah shah ba ngin shu peit ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka shah thombor, ka shah ïuhroit. Ngim banse ba ngi hap ban mih shakhmat. Bad ha kajuh ka por ruh ka dei ka jingïohi jngai jong uwei pa uwei u dkhot ka KSU, uwei pa uwei u samla ba dkhot ka KSU. Namar ba ki la ïohi ba hadien phew phew snem, lada ngi dang ïai ïohthiah, lada ngi dang ïai ap ba ka um ka sa tap lup ïa ngi, ka mut ka jaitbynriew kan ym lah ban leh ei ei. Namar ngi la ïohi ki nuksa kum ha kiwei ki jylla, kum ha Tripura, ha Assam. Ngi ïohi ha Tripura haba ki ïakhun pyrshah ïa kata ka jingrung kyrthep ki mynder ri, ki la ïakhun da kiba tyngeh, haba ki la seng da ki kynhun lehnoh kiba pher kiba pher. Hynrei kim lah leh ei ei shuh, namar ba ïa ka political power jong ka Tripura la bat da kiwei pat ki jaitbynriew. Ka capital lane ka nongbah jong ka jylla Tripura ruh la bat da ma ki. Ki nongïalam ka KSU ki la ïohi ïa kata ba kim kwah ban long kumta, dei halor kata ka nongrim ngi hap ban mih, ngi hap ban aiti. Te dei ba ngi hap ban pynkhih win, ngin pynkhih win beit na ka bynta ka bha ka miat, ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew.